dak spangut ki Nongrep na keleng ki snong ki badan saudong jong kamor keneng hakasi palai ki ladap dak jingkman namar ki la yo banwan die ki marep baki yo na kilengkha haki yo Nongrep kaban Nyngkong hakatha hadin life Sngi ka Jingkhangdam ya ka jala bro kowe ya ka ti ka yo Nongrep lala ban pendolong dak jingsim khia jong ka dabas nong mor keneng apo ka jelam jong ba pitar lawai rengkat ka chete lang bol MBC ka thany ba pnya singse na kaliang UMBC habakren kumukongsan ulakan turu ki para MDC bakin wan pit nuksa na ka ti ka yo hamor keneng khnang bakin la ban sedang halaki jaka ki jongki kum kinomi kmat idon ni ka jingkit kli rengkat kinoi lam snong ban perkhat ban thau kilak kelentei kumno bakini ki mariak ki chongkei nla ban kemya yo ban nla ban penpoi syakita ki nong don kam nene ki ta ki nong bam hakani ka chala ka chuni ki bangi ong ki consumer haka tien nong we kaching dua chikamen nong rap kalong baro sikata ki posniam teladan kene ka yodu kabalong kalat khai bat kalong kalat ban penpoi ki mariak hantai po yodu ki ba nek kaling ki Nongrep ki yo ban kit kini ki mar na po lo ban penpoi hayo ban hayo ki don ki mahajon ban la ban penpoi keleng sodong jong ka chala me khlia bat shabar jong ka chala kumchu na kaling ka district council hadin mengilayo ban ikren ban CM wa titas Tarwar Khan nila perkhat bakini ki Sngi yo ban khot chingrang turki iki mahajon ki bay khai shur hayo do ban ya perkhat banyak tahu kilak kelentei bakum noi kini ki mariak ki chongkai nala ki chong ki shnong abadan ku mahne apa yo ani po markeneng nla bentun poi shasor bat shiwe pat ki jaka bat kanlong ka chingkur khu lada ki paiba Nongrep ki penmi ki mariak khambun lada khamtam ban ki chingdon kam chong paiba achala lese kanlong ro khalak ban hab ban shalan wat kini ki mariak shabar chong achala mekhlea ro kumchu Shwakani usada lai thu ru bawat ya kador churu labu hi de ki bor pnya bat ki Nongrep kimla ban detam lopan pawru ka jisungu UMBC bratri borba na banta ka te ka kam hadin ngi i ya ji jincar ba kini ki pai ba Nongrep jingi ki la ko sngi ki noi lam sno namar ba ki marap sngi ki la mi ta po lun kha sha e kin bu ko pau du dak jingli ba ki la bu yang ki lam sno te hadin le pakhat sni bhangi ong ba tadakan ji akum ne sha e kala wai ki Nongrep jingi kan poi namar ba bon ki Nongrep kila wani thu ini dalam senong ba kinam rap su tada umdan ni kayok hat bubian te bung perkhat kita ka benta kamot ki jik mun jicar kelong ni pai ba ki bandrong kam ya kamarap ka marbam ki ba cik tumi ki Nongrep te kerke ngila sim kara ka kerke long ka pelong pelong bi kini kayo nak khang ban IMC mi ki Nongrep bakila ban ya de thet ki marap jiki kata kare ba khamat do bat ka ba snotenat ka bangila pelong kini kayo kare hadim li kendu minister juga agriculture ila kendu i director jog agriculture iba sim kaba ila ai mesim bang sedang bang ya chakmat am ta pelong kini kayo ila ai sipon ke jingkersan gi benta fair na ka benta ngila pelong kini kayo ba kuncu MDC jingi ba punya sim ibla duit kran na kapor haba kumno ngila ban thal to MT nam ta pelong kini kayo khantam nam ta ki ba Nongrep kaba khamat do kata ga gi jikhu bu jingnu jingi re di katahi kepala pelong ini kepala pelak ini ban pelong kini kayo ko ban kam tam kabaki marap ki bapmi ko kini kayo kan long thik tang nam ta ki marap ki bapmi na kini ki ideal jong bat yunam sha ki wei pat ki jor ki jap ki bawan ki wei pat ki jala amang suthu la dagi dang ailat ki wei pat ki marap ki bawan po ko wei pat ki jala ko jumut mengenye keren ya ke jing chong Nongrep po ki jala di lingba kini kayo ngi kwa ru ban ong bang sen ka message ka sarkar bahkan sim kya bahkan thau kelak kanti bahag jaka bahkan ailat lui lai lani ki marap ki bawan nabar kemud kadai bersange sisendan ya kinu ki marap kepala la bapmi khambun ke jala jong sobat ong bak sokar kali belum kerki statistik naman lagi blok headquarter kaba banyo ag jing penmi ki pai ba ek marap haduk kanu kila mi han haduk kanu kila mi kubi no kila mi muli ku ki marap bat ikini ki marap ba pai ba kila mi shibul kali kamram ko sarkar kali ban ag jing ada bat kali berminyak jauh ki bat kiwi ki marap pat kaba ki pai ba ki pela berpemi kemud kali jing start sarkar kala ban import nabar kita kata kali kawai ke benta ke bangis ko ong kani ke port benta bat sakawai ke bentaru banyarap susu ki Nongrep namar kani ke port ki Nonghayi ki Nongrep bakimla ban supply ki marap ki banek kiwai ki benta juga district kiwai ki benta juga jela hare ke bosnat kalong bana kaliang i director of agriculture rengkan i minister ila ai full ki jingkersan yang ikut kini dalam senong
ba nyimdan jing ban yo karpas na ka banta ki Nongrep ba ki nong supply ki marrep ban kit ki marrep na ki banta ba fair jo bri yo trap ban pen poi ki banta ba fair ki badon ki jino kam chupai ba la kalong hasor chlong la kalong po joy kalong hanong stan ba ri boy kata ka de ka bengistanat ka bngi yo jing kersan lingba I director jo agriculture ba sim ba kumcu nam tai minister jing ba bante do nang do kumcu nam tai MDC jing ba punya sim ba ai jing kersan bukura ka ba ki Nongrep ki nong hi kim na kam puslai na kam ta ban wan ra ki marrep ki sakot ki kha ba sini style de ka basa mata kalong wana kaliang jungi ni persyang susu ban penyar penhe ke yo ai bangendan ke yo bakini ki surplus ka ba ngim la su ban bam ke jala jungi mun ila ban supply part syakwe pergi benta ke jala jari ki bai ba ki ora ik marap ke ke yo ani ke yo kemud ya ka dot ke yo la regulate hidup sno bagi bai ba kim la ban jadi kat pemon ni ki marap juki hagaji pembek mengi ki nong sensor snong kumcu ba ki nong rap ya bu ke dor ya ki ke dor kubi ka no ke dor saw ka no kan ka no ba ki dor ke marap fair kemud ila regulate lang kan long uniform paro kata ketika bos tanda naduk ka I johor ki japor ka dor ketika pengi pembek lang mengi ki nong punya ikan ke yo kumcu ba ki nong rap kumun super kan maha kilai tio pradab na kaliang KHC hapo ka jelam jong ba titas kain kum CM batru ba penya CM klai kendu yum terang ba ka jela ban kerpan am tawon ai la ki Nongrep haman ki than khnang ba ki marrem kin am support kai halangka